Kuble ye pi ki parari be e jonga. Kawai ke bakring ya ke jingmut jing perkat jong baro dangshen kadai ki labasa. Kila don bun ba ki kerwo ki bla kren sepang kini ki labasa. Lakalong nau Arun Kumar Gupta na Uttar Pradesh, neu N Ramachandran Raghuram, neu Rajan jongka Gujarat, neu Subrata na Delhi. Ki brio na keleng saudong jongkari, kila penpau ke jingkemen, halor ke jingwan pai ki labasa se India. Sispa laipo klurungut kinong India, ki kemen, bat ki dap da ke jing sarong. Kani kadai ke jing iet mariang jongkari India. Ka jingkeli ka baki brio ki keli baha menta kalong. Modi, lanu ngin yo ya kalat ban lekpek ya kini ki labasa. Paralok, ngila thungi kawai ka kenhun bakerpang ban pek ya kani. Kani kan pek kan i, hadu katno ki labasa kila ban im, ni ban ju hakani ka mariang hang ni. Halor kani karai, kan simpor kumba katu kat ni benai. Bat leksi, hadien kani, pin salak ban lek pek yaki. Henrei, hadu kata kapor, ngan aikam suaya pi baro. Kata, bahkan sadon ke jing yako ban penlong haka rinsan my golf, haka banga kintu yaki brio, bakin ya sam katu kat ni ki AKA, kum, on kot kumno yaka kampen, kebangi pentrei mentana ke bentak labasa. Don ki kerteng, bapikwa ban ay yaki ni ki labasa. Daka eik kerteng, on ai ne jer ya uwei pa uwei. Kan long ke bas ngautenat, ladangin jer daka kerteng ke bayi dedur, bat ki rukom ki dustur jongi. Pidei ban ya tu yangi, kumno ki brio ki dei ban le ya ki merat. Wat hiki kamram baten rai jongi, la ban bha halor ke jing burom ya ki merat. Ngakintu ya pi baro, bapine sim bentah hakani ke jing ya kop. Ban tip, yo pilong penban iba habok, ban yo ya kalat ban lekbek nyingkong ya ki labasa, kabalong kum ke busket. Para ribe e jonga, menta kasngi ka arpsan terik unai lur, la rakhe ya ka kum kasngi ka u Deen Dayal Upadhyaya, u krau perkat, bat u khun bakrau jongkari. Kata, katba ki samla jongka no kari, ki nang sngo iek, sngo sarong, yala ka jongka deiti. Kata kasan perkat bala pensyong tenrai halaka temei kan nang yai kring yaki. Kawai ke bapau haki rukom perkat jong Deen Dayal kalong bu la yo ke jingki phalo jong ka perthei haka reta jing im jong u. Ula long usaki yaki jing yaki jong kisan perkat. Dei nakataka daw ba ula wanra ke rukom perkat. Ekatama manaf darshan bat antio daya. Kibalong ki rukom perkat bapura jong ke India. Ka ekatama manaf darshan kadai ke rukom perkat ke bapelaj na ki jing yakaja bat jing nyau ben. Sesisian ula wanra ka kan perkat jong kinong India sa ke perthei. Kamba nyau babaro ukun benreu ulong maria ringkat. La juong haki jing thok bakhu jongi atmavat sarva bhutesu kabamut bangidei ban nyau bat le eki para benreu kumbangi le yaladihi. Deen Dayal ulah hikai yangi kumno ba kasan perkat kinong India ka betin bat yalam lenti ya keperthai. Wat hakani kejuk bementa haka imlang salang bat kasan perthai ru. Haka wei kaliang ulah kersiu thia iki jingmut jing perkat jongi da ka ba pelat yangi na ke jing sngopo ka bla sensyar ya ke jing perkat jong ki brio kari hadien ke jing yo ya ke jing lat luoj. Ulah juong ru ba ke jing lat luoj jongi kalak ban long ka ba don jingmut tang lada ke penpau ya ki lariti jongki, bat ya kadur ka long brio jongi. Dai halor kani ke nongrem, ba Deen Dayal ula perkat jengai, na ka benta ke jingroi, bat jingkiu sa prang jongkari. Ula juong ru, bala teu ya ke jingkiu sa prang jongkari, na ka kerdan jong ubrio. Kata benginang tip sa pang jong u, bat ngin nang yo mensim ru, ban jam sa prang. Para ribe e jonga, haki lais ngi banwan, kata haka arpu praterik ngin saraki ka weipat kasngi kerpang ka baydei bat ka jingle lalut kari kata kadei ka lingku sngi ka ubhagat sing ukun chenrang baslur jong ka mai India suwa kani kasngi la syem ya ka wei karai ka bakongstan kum ka jingken mau burom yu kata karai kalong baya ka katling sun ka baha Chandigarh an pensa nam haka kerteng
jong Shahid Bhagat Singh. Ngila ap laslem ya kani, nga ai kuble ya ka Chandigarh, Punjab, Haryana, bat ya baro kibriu hakari na kabenta kani karai. Paralok, tungin ya buddi ni kinuksa jong kinong yele latlu jongi hakabante ya kari India. Kani kalong ke jing ai buram jongi yaki. Ki mot sanam jong gitu ki belapa ya ke jing im, ki kerteng jong ki jakasong, bat ki jaka puli bela pensa nam ha kerteng jong ki ai men sie mengi ban pendep hok yala ka kamram. Dangai ki kindiat sengi belala, kari kelala ban bu ya umoddur jong Netaji Subhash Chandra Bose ha Kartavya Path, bat minta ke jing ai kerteng Shahid Bhagat Singh ya ka katling sonya Chandigarh kalong sa weipat umau jam ban pensa nam yaki. Ngakwa ban ong ba kumbangi rakhi yaki sengi bakerpang ki beyedei bat ki klawat ke jing latluj haka Amrit Mahotsav haka ju kerukom uwei pa uwei usamla udei ban persang ban le ke batemai haka arpu praterik unailur. Parari baik haka weipat kaliang pi baro pidon saka weipat kadau ban rakhi haka arpu praterik unailur. Pitip kadei ke ngan ong tang artli ki kentien bat ngatip pen sa shongshit baha. Kita ki kentien ki day surgical strike. Tungin lekmen haka Amrit Mahotsav da ka jing shongshit bat jing shit rahem ban lekmen lembat kiwei. Parari be jonga la juong baka jing kan omla shana khmat ubriu ubla mat daladi yaki jing haka jing im. Haka jing im jongi man lakas ngi yeshem yakindu yaki briu ki bahap bat mat yaki jing na ka jinglong duna hakamet. Kala ban long na ka jing bom yok sngau ne bom lat kren ne batlun. Ka jing kersan ka bakraw yaki kadai ka basyupin idak daki kiti ne sign language. Henrei ka jing ka bakraw yaka India ka balane daki snem kalong bang ngimyo ikilat ki babiang ne rukom hikai ki babiang hakaliang ke jingkren da ke basyupin idak da kikiti. Ban job ikini ki jing la seng ke Indian Sign Language Research and Training Center hakasnem arhajar khatsan. Ngas ngokmen bakani ke jaka ai jing hikai kala penkre ya ke wei ke dictionary ke badan 10,000 tli ki kentien lembat ki rukom pen idang. Ar singi mensua kata ka arflai terik unailur ya ka bala rakhe kum ka sign language de la pelaj ru yaki babun ki benta puli haki school da ka basyupin idang. Kala don ru ka jing yai ban haka National Education Policy ban penne ya kerukom ai jing hikai da ka sign language. Ka dictionary jong ka sign language ka don bun ki video bat link ba ka YouTube ki brio ki jaka puli ki sedang ban pendon kami ki channel ka Indian Sign Language. Kani ka penni baka jingyalap syapang ka sign language kabla sedang hakari lakumbah nyau ne prasne menswa kala sedang ban seiso menta bat ai jing mento ye ki milian ki briu ki badon jing duna haki dikotmen. Ka puja ka bana Haryana kala ngokmen habala wanra ya ke Indian Sign Language namar menswa kamjula ban ye kren bat la ukun. Henrei hadien belayo jing hikai ya ka sign language hakasnem arhajar khatpra ka jingim jongka bat jong ukun jongka kala kamsup. Ukun jongka ru ula sya hikai haka sign language bat ula job ru haka jing yakop yathu khana ha school. Kumju ru ka kun jongka tinka ka bah nriu snem karta kalong ka bakelut. Ka tinka kala pha ela ka kun jaka jaka hikai sign language. Henrei yala dipat kam simlek bat kumta kamla ban ngothu haka jing yakren bat ka kun. Henrei minta ka tinka ru kala sya hikai ka sign language bat baro sikimi sikun kila la ban yakren paramaki da ka basyupin idak da kikiti. Kambanju na kere laru kala yo jing mentoi sibun na ka sign language namar kala long ka bakelut na du dangka bat labu jing ya ka yeng kasem baro ko wei. Hakum kini ki jinglong jingman ka sign language ka ple ya kalat ban yakren ya khana bat ka manju menta kala rai ban long ka nong hikai jong ka sign language. Paralok ngakren ya kani haka man ki bat
Kenang baka jing tip jing sngotu sapang ka sign language kanang kio. Danga ki kindiat sengi belala ngalayo ya ka kot hem kosh belatho hakabril. Ka hem kosh kadai ka way nag dictionary kabla rimtam jung ka ktien asamis. Kabla penkre haka spas nem bakat kendai. Bat la penbit penbiang bat shondo hema chandra borwa. Ka hem kosh bril kadon kumbas 4,000 sla. Bat on penmi eka haka katsan benta tam. Haka ni kidon palat silak teli kikentien bahap ban penkela. Nga yaro sibun ya ke jing trei sitom. Man la kawai pakawai ke jing persang ka penpau ya ke jing nang kiu haka sap jung kibriu. Hakini kisngi menta ke India kelas dang ban pau haki jing yelek kai sports jong kibriu badon jing duna haki dikotmen. Kibabun kibriu kelas dang ban kentiu ya ka long briu man briu jong kibriu badon jing duna haki dikotmen. Bat kani kala penslur bat penskem yaki bakini simbenta haki rinsan jing yelek kai baper. Parari be e jonga haki kindiat sngi blalej ngalai kendu ye anvi na surat ibu jule ya ka yoga. Bat ngakwa ban yathu yapi kindong ngap jokaman ki bat sapang kani. I anvi idei ibadon ya ka jingstom Down syndrome nadu dangka. Bat ilahap ban ya kunru ya ka jingpang klong snam nadu dang kena. Ila dep ban saput ya uklong snam menba idang don tanglai benai. Ki kemi ki kpa jong i anvi kilawat jingtip na keleng sapang ka jingstom Down syndrome. Hadin kata kilarai bai anvi idei ban penduna kabasyanea e hakiwei. Kumta kila hikai i anvi kumno ba inra e kaklat di kumno ban te ksai juti, kumno ban lau ya ubudam na kajan pong, hangno ban bu ikitiar kitar, ki ei ki jingmlien babha bat ki wei de. Ka jing lakloi jing i anvi ban kokngu bat le iki jing hikai ki kemi kikpa, kala pen kemen bat aimin siem sibun iki kemi kikpa jong i, bat kila penceluri i ba in le ya ka yoga. Kalong ka ba namar ba i anvi imla ban yeng halaki kejat. Haba ila lej ban sya hikai, wat unong hikai ru uda dumbut tiaw. La i anvi in la na em ban le yoga. Ila persang hiyeng bat la ka kemi ban le yoga. Bat minta ia sim benta haki jing Yakob keleng kari bat ida job ru. Ka yoga kala ay ke jing im batma ye i anvi. Ki kemi ki keparu ki ong baka yoga kala wanra ki jing kala haka jing im i anvi. Bat ila long ibas kem haka jing mut jing perkat. Ngakwa baki nong sngap ya kaman ki bat ki badon hakari bat syabaru bakin wat jing tip lingba kasayan halor ki jing mentoy jong ka yoga. Bat i anvi indei inong muna kababiang ban wat jing tip kabatikina. Kumba kum kani ka jingwat benya kan yarap iki weiru ki bayo ya ka jingstom Down syndrome haka perthei. Menta kala pediang baka yoga kadai ka bayarap ha na ka benta ka kot ka kia jong kamet bat ka perkhat perdan. Kamtam bat ki jingpang sini bat blood pressure. Namar kini ki jing mentoy ka United Nations kala itu bat buramru ya kari India. Kani kadai ke jing trei stom kabla sedang hakasnem arajar kat nyo. Ka India Hypertension Control Initiative hapo kani ke program daki lak kibreu ki bestom na ka blood pressure la ai jing sumar hagi jaka sumar jong ka sorkar. Kani ke jing le kala ai min sie mi kito ki bla syak sumar haka bala la ban te la kami kibreu baro ki bla sedang ye kani bat yo ye ke jing job da ka jing trei stom jong ki. Paralok ka jing ya lenti jong ka jing imbreu ka yai beteng bat piniaso barabor da ka Lakalong ka duriau ka wa ne ka pung. Ka India kalong ka bedon bok namar ka don ye ki duriau ki bejrong palat ya ka hinyo hajar sanspa kilometer. Bat ka jing ye dei jongi bat ka duriau kam judkut. Ka kaput duriau ka yat lingba bun teli ki jela bat ki daulenong. Ka riti dustur jong kari India ka don bun ki jat benriu beper bat yakini ki jing ye per la ban yoi baki don hakari. Om tang kani ka jingbam jong ki jaka harut duriau
ka kring bha yaki brio. Henrei ka donpat ka benta ka basngausi ka bakini kita nyerut duriau ki hap banman. Kita kilong na ka jingja ka mariang hi. Ka jingkala ka jinglong ka sun beneng. Kadai ka wei ka bawanra jing bat bu jing mai ki jing tau ba im hapo duriau. Hakawei pat kaliang ki jing jabo jong ki jakas ap ka rut duriau ru kilong ki ba isatmen. Kadai ka kamram jongi bangin yale persya yakini ki jing Hang ni ngakwa ban keren sepang ka wei ki jing trei ban penku yaki rut duriau ni ka swatch sagar save sagar. Lasdang yakani haka santarik unaitung bat la penkut haka khatnyo tarik unailur kabadai kasngi Vishwakarma Jayanti. La rakiru yaka kum ka coastal clean up day. Yakani ka jing penkut lasdang haka por Amrit Mahotsav ni ka por rakhi yaka jingdap nyopsan snem ka jingyo lanyot kari India bat kalane nyopsan sngi. Kalong ka ba internet ban pej yaka jingwan isim benta jungi pajba. Hakani ka por kiladon bun ki program bayedei bat ka jingpan kuj bala penlong ha urbanized teng. Haka por balek bread yaka dur bleitau ganapati ha kaki nada la pensengotu ikibriu sepang ka jingma jungi plastik. Ha Odisha kumbasan hajar ngut kisamla jong ke NSS kilalum palat laipoton ke plastik. Hapo laisngi palat arpo hajar ngut kikina skul kila sim jing smai bakin pinslori ki bahayieng bat iki breu sepang ke jingdon kam ban penku iki duriau bat ke jingma jong ke plastik. Ngas ngaudei ban ai kublei iki tu baro ki blei sim benta hakani ke program. Habang lai kren bat kinong mi khmat pajba kamtam ki mayor jong ki sorba bat ki sarpanch jong ki nong kendong nga kintu yaki bakin kintup yaki pat nong song snong jong ka snong bat yaki seng tremon sungobha bakin sim jingkit kli ban wanra yaka khut ka suba bat ban sim yaki lat ki batmai kadon ka kenhuan na Bangalore ka Youth for Parivartan ka bala trei prasnem na ka benta ka jingkhut jing suba bat ki weide ki kam na ka benta ka jingbha ki patba. Kaktian pira jong kihi kalong kabasay. Stop complaining, start acting. Kata, sange kabo ujor, sedang bantrei. Kani kakenhun, haduk menta kala penitenat palat, lais pa hanyo putli ki jaka ki badon hakeleng kasor. Ka jingyalap jong ka Youth for Parivartan, kala la ban penyeso, sispa haduk sispa san pongut ki nong song senong haman la ka jaka. Kani ke program ka sedang man la ka step sngi ublei bat ka beteng hadu siteng sngi. Kani ka kam ka kentup nadu ka bawengi ki jabo jaban ka ba airong airup iki kenro bat draw ki jing draw badon jing mun. Haki babun ki jaka kini ki jing draw bat jing tho kilong ki ba ai men sim sibun. Nalor kani ngakwa aru ban yathu sepang ka kabat se jugat ne best out of junk hamirut. Kani ka campaign kay day bat ki jingyeda yakamay mariang bat ru ka jingpin itenat pinbabriu yakasor. Ka ba compare hakani kalong ba yakitiar bala bread kum ki narlingkhot ki plastik ki tayar kali bala rim bat ki bom la pindon kambiang yaki. Kani ka campaign kalong ru ka nuksa halor kumno ban pin itenat iki jaka pajba hakador kabatan. Ngada yaro sisa ya baro kibriu kibay don benta hakani ka campaign. Para riba iik, kadon ka minsim le ngobha hakaleng kari. Lasay, kadai kasngi beningkong jong ka Navratri. Hakani, ngi mani ya kadur beningkong kablay ma Shail Putri. Nadu kani kasngi, kindon kendai sngi jong ka jing perking yaki kindon bar ka jing sya jing id. Kan sa don ru ka jing le kemen Vijaya Dashmi, ringkat bar ka jingej bar ka jinglong bakin jamin sim. Kadon ka kubor halindet kini ka jingle kemen. Ka jingyo aka lingba ka jingle renti bat ka jing perking aka. Bat hadian kadon sa ka jingle kemen jong ka jingjob. Kani kadai ka rukom ka babyang ban poi sa katong ha ka jingim. Hadian ka dusehera ka jingle kemen dhan teras bat ka diwali kin sabut. Paralok naduk kisnem belalej ka jingkut jingbut bat themai kari kala judon jingedei bat ki jingle kemen
bat kita masa jongi. Kani kadai kata ka jingyalap yaki aka ki ba penmi hala ka jong ka than. Mentang i kintup yaki nong than, kinong shna jing shna, bat kinong khayi la jong ha ki jingle kemen. Ha ka jingrakhe yaka lingkho snem sngi kha ubapu, ha ka arterik urisau, ngi hap ban penlong yaka jingkular ban penklan yaka ni ka jingyalap. Ringkat bat ka khadi ki jan ba than hi, bat basna hi, thiet yaki niru. Ka jingkemen basisya jong kini ki jingle kemen kalong haba baro ki edon bentalang ngi haban kersa ni ki breu ki bedon benta hakini ki kam ka linti babiang ban kersan kalong da ka ba pindon kam kini ki mar ban ais ngobha yakiwei kani ka jingelap kalong ka ba kerpang namar haka amrit mahotsav ngila bu thong ban pinyo yaki India basania halade bat kani kalong ru ka jingai burom yaki nong yele la luot. Nga kerpat yapi, bapin wanra jing job da ka bathiet iki tiar khadi, ki tiar bathan bat shnahi. Ngila yoi ba yaki plastik la pendon kambha ban song jing song hakipor tamasa. Ki jaklia bami na ki plastik kalong persya ya kemensim jong kini ki jingle kemen. Namar kata ngidei ban pendon kam tangi ki pla basnahi bamdei ki plastik. Tungin penroy ya jing pendon kam ya ki plajud, cotton, dingkat, bat kiwei. Kadai ki jingkit kli jongi ban kinti we kini hakini kita masa bat ban sumaru ya ka jingkot jingkia bat ka maryang saudong saukun ringkat bat ka jingkut. Parari beit laong haki jingtho parit saris dharam nahi bhai. Kani kemut bakamdon kaniam bakam he ban ya kabasakri yaki brio bat kabale bha yaki wei dangshen hakari la yoi yakani kaminsim le bha haka imlang salang le se pila yoi baki brio kimi shakmat ban sumari bapang tibi bat kiale ban pinbiang ba yaki kani kadai kabenta jong ka TV Free India campaign kabadai ka nongrim jong ka jingisim bentalang ki pajba bat ka binsim pendep yala ka kamram kalong ka bala ban penkot ya ka tibi da ka bam ka babiang bat ki dawai ki badai ha ka por ka babiang ngengej ba kani ka bor jong ka jingisim bentalang ki pajba ka India kan laj na ka jingpang tibi kat ha ka snem arhajar arpusan paralok ngalayo iya ka wei ka nuksa na ka Union Territory Dadra Nagar Haveli bat Daman Diu ka blakta ya ka donut i jinu rawatya ibasa hakatakatan ila tho bahapo ka village adoption program ki kena puli ka wei ka medical college kila simti ya sanpo tili ki snong kaniru ka kentup ya ka snong i jinu kini ki kena puli doktor kila pensengo thu akibriu kani ka snong sapang ka jingpang bat kumno ban kiar naka bat ki a jingerap habadon bapang bat ki a jingtip ru sapang ki skim sarkar kani ka mensim le bha para brio kala wanra ya ka jingmen betmai ha ka jingem jong ki brio hakini ki snong nga ai kublai kini ki kena puli na ka benta kani ka sin jam paralok ya ki mat betmai la ya kren ha ka man ki bat bun sin lengba kani ka program ngi yo lat ban ngam sekimat ki barim ha ubnai bla lek ha ka man ki bat ngala kren chapang ki kinja sembo jingbam bat ka jingrakhe ya ka snem arajar arpulai kum ka International Millet Year. Ki breu ki kwa abhaban tip sapang kani ka benta. Ngalayo pediang sibun ki siti halor kumno ba ki breu ki la penlong ya umilat kum benta jong ka bam jong ki baman kasngi. Don ki breu ki blai tu sapang ki jat jong bam tenrai ki baset na umilat. Kini ki long ki dak jong ki jingkala bakrau. Habayo iya kani ki jing shirham ki breu. Ngatarai bangadai ban pen kre ya ka e-book haka ba ki breu kila ban yathu yala ki jingshem bat ka jingbam ba ki shet na umilat kani kamut bahaswa ban sedang ya ka International Millet Year ngin sadon ya ka encyclopedia patba sapang umilat bat ngin sapinmi ya ka haka MyGov portal paralok haka ni ka kenti jo kaman ki bat ngakwa ban kren sapang ka National Games ru ya ka National Games la penbet bakan long ha Gujarat nado ka arpukundai terik unai lur. Kani kadai ka ka kerpang bha
Namar ba ya ka National Games la penlong hadien bun snem. Ya ki wei ki lempung la habban pensange na kadao jong ka klam COVID. Nga ai kublei ya baro kinong ile kai ki wei simbenta hakani ke lempung. Ban kintiu susu ya ka jingsit rehem jong kinong ile kai. Ngan say don rengkat bat ki. Sngau bha ban ya pej ya ka National Games bat ai men siem lang ya kinong ile kai. Ngan pinkut no hang ni mentak sengi, ngin say kendu biang bat ki wei pat ki mat ya kren hakaman ki bat hau benai ban wan. Kublai Shibun, namaskar.